Haka Arfulai Turik Risau Araja Arfulai ka Megalia Editor and Publisher Association Mepa Kalik Bani Kendu yu President ka Voice of the People Party Uba Arden Mila Besemoy Ban yo ya ka Jingshai halo ka Jingkren Jungu ha ka Jelang ka VPP Hapun Usla ka Bakilat Pathai Kishim Bakalau kata mat yong hadu kata-kata Hakani ke jing kendu Uba Arden hadin ke jing opdiang yakinia ke belapen sengau dak bepa uloong ba unsa pensyai Hakasi ke babut kata ke Arf Sautrik Risau Arja Arfulai nakaliang ba Arden ulapa ke karwo ai jing pensyai ha ke bau loong ke jingkren jungu ha ke tu ke jelang kadai ke jing tungu ban pensyai bai ba baki dei ban sengau tu bakinum sya ya lambakala hakir kom ai kubor namar ha ke ni ke cuk ke pamenta bun ki wiki private youtuber pat ki bala ban ya lambakala ya bai ba bat ulapun pauru bo umdan kanu ke jing tungu ban persya ya no lani ban kedokti ya kanu ke channel ngaso ban pau ya ka jing sung ka bakrau ka jang ya ki nongelam jong ka Meghalaya Editors and Publishers Association mo ki ba lakloi bangin yo bangin kendo bangin keren hadin ka jingmi le se ka bangin la banong ki khobor ki bami hadin ka jingkren ka junga hakawi ne ki jinga pat ba apo penuslah habedi bat ka jingkren ka junga ya kita ki khobor ka ba lese nagala pathai khobor nagalang jong Shillong Press Club ki lapan pau ki jing sosi bat lese ki bala buru ya ka jing dawa bang ban panma naki te ngelayo ni keren yo ban pensang ya ka ba ni kum ka party ni dan bat bali ni keren kum to ha ka to ka jingalam tingala banong ba ka jingi kedu ka jinga bat ki nongalam jong ka mepa kalong sya ka ba sengutna ka ba seso ka ba ngalayo ban pensang ba ka jingkren ka jinga ha ka to ka jingalam pai ba ka balong hapo penosla kali ka jingtmu ban pensai ki pai ba bat ngalapan pauru haki bangin don kono ko jingtmu bangin keren persya you know ngim ko aru bangin kedokti ya kono ka channel leni ban single out kumbong hakten pareng hendrei ni kwa ban pensya yo pai ba nomor ka thong hi ka jingi kalong ni kwa ban pensya pai ba hakimat ke babon ke bangin ni keren ni dei ban pelong jingalang ni pensya pai ba ni kwa ban wan ra ya ta ka jingkala tebat ni smuthu ru ba kani ka jingal ti ka jing kanom long ka sup kanom ka jingal ti ka yan haba ni persya ka sarkar yan haba ni persya ki seng ki badon ka sarkar bat ni sngo ka de ka kamram jing ban kadoliti ban pensya ka jimut ka jupa ka pai ba u pai ba u don kam ban long u ba start u pai ba u don kam ban long u ba sian bat u ba smuthu ban bisha ki ki khobor ki bade bat ki khobor ki bamde ki khobor ki bishisha bat ki khobor ki bam shisha tamata ta kamen sim ka basu khyang ni kwa ban pensya ka jimut ka jupa pai ba bat ka jingkren ka junga nga kren ru ya ka rukom long ka jinglong ka jiman ni ka ta ka trend ni oh ka te pareng ha ka perthei par ko we ni osno ha ka re India ni osno bat ki we ki jalali teng wat ki news channel ki kren persya ki pen pa persya de bangi ni pher ni ki we pa ki news channel bat ka don ka jing kan tho le se rei hangi ha ka banga kren ka to ka sing na pen pa ba om tang ha ki ki ri ji ka perthei la ni hari India wat hangi ki don kita ki fake news bat ki fake news kabamot pa ki pai ba kan hapan smutho ni kwa ban hikai ki pai ba bat ngad ong ru ba hakiwi ki jela ki siu ri bisa ban pin mi khobor ka kentin ka banga penon kam hang to ko ki don bat a bagan dalong kumta ka don kam nomar ta ki pai ba ban ubasta ten maka ka kamram ka ji mendangim na bangin syong bat ba ki khobor ki bemi kin syukut lo kum to nomor ni smuthu ba ka nuko khobor ka bami ha ki pai ba ki yo ban puli la da dik khobor ka bailam bakala ki pai ba kin sha alam bakala tan ma ka tarangi ngim ko ba ki pai ba kin sha alam bakala ki khobor ha ki kom ai khobor ba ni smuthu ba ka kini ki party ki berana kaleng ka sarkar lani wat ka sarkar ki pai khmat ya ka jinga linti ka jing ba ta ka jing kala ju ko por bat ngit ba ki basngap ha ka tu ka sngi ka jing kren ka ki yo sno sha bangi klem ka loi no ni klem ong o baro ki lat pathai khobor ha ka chala ji lani kita ki ni klem kan tho kita ki mainstream media ni klem kan tho no mahani kam don tang kita ki khobor ki bejudon pro ska ta na ru ki por sa ki lami kham ta man da ki lami skin ki private youtuber no
kiba phim na ban kamu nu la ban lung khobor la ban plak khobor te khobor ka bakum nu kan ni shopai ba tengi na mar kata kada ni sore kamram jing ban hikai yu pai ba ban educate yu pai ba baru ngangek balar ni sim ye kan ga jingkren ka janga kum ke ek ban yete kan long ru ke ek ba bha lare ki nungalam ki badon ha ka Shillong Press Club dan ki badon ki la pathai khobor ki sim ye ka kum ke ek ban te ngangek anum don manu ki badon ha ka la pathai khobor ki ban ong ba em kum kata kamdon dan ha Meghalaya kamdon phimla ban nujo ni Meghalaya ba kiwi ki jala lar kala don ha kiwi ki ri jeng ka parthai lar kala don ha ri India ba kiwi ki jala de se kala ban poi ka por ba kata kala ban don hami ta ka sokar le se kala ban shimi ki sen jam ki lat ki linti kumno ban penen kam ya ka por ka chiki kala du bakan poi ka por le se ba ki lat patai ka por kinum no chu ban keren persha ka sokar nama lagi keren persya ika sarkar le si kinim yo jingrap na sarkar hakadur jongki advertisement mo ki jingpen banapai ba ki belum ka jingker syam ya ka jingtrei ke jongki te kan poi ka por ka ba kita ki bam tho persya ika sarkar ki bam keren persya ika sarkar kin kamyo ika advertisement kin kamyo ika jingrap ka jingker syam ika sarkar bat kita ki bam tho kan ika jingkeren jingi kan pen perkhat ba wat ya ka sarkar bakan hap ban perkhat bangi upai pa ni start ni bisa bat ngin pe lagalong nagaliang jung sokar lagalong nagaliang jungnu bakinum penon kam bakla yakilat pathai khobor bat bakilat pathai khobor kin perking kin pe baka ek ek khobor ka baki ki anan ni skmat kanong ka bante kanum de ka khobor ka ban yalam bakla nomor ka jingyeng jukilat pathai khobor ka di ban aga jing tips ki pai ba katar ko de ka wi ka jingrap ka bangi ni tre ka bangi ni te kam ni tang ka kam ka jingi ki seng san perthai ka bangi lapan pen bhai ka jimut ka jim khat chupai ba andri ki lap thai bor ki don ni ka benta ka ba kraw ban sandur ni ka jimut ka jim khat chupai ba dan mar ka tagraw ala yo pen snow haki no yalam jo ka mepa bangim don ko no jing thmu ka bangim thau persha ino na pen ki lap thai bor ngim kwa hiu kam di ka kamram jingi ban single out dan ni ban kadokti ka no ko channel ndri ai ba ka ek ba mi na ka to ka jing kan pen perkhat ini kumnu banginum ailat ye ki khobor ki ba kum kita bakin ja bakin mi haga jala ka jingi baka de ka kamram ka jingi ru ba ni ngin hikai ki pai ba kam de ka kamram jingi bangin kado ye ginu ndre ngin chu hikai pai ba khana bu pai ba bu puli no khobor un pin sung nong re kan ni gam de ta ka sin ka banin ko ka banga nga kren haki snem ki ba man chwa ngala ju pin pau na jo ngi ki pai ba ba phi puli ye ka kot khobor phim de ba puli ko ba phi puli ye ka kot ba la ni ka kot niam phi puli phi ngai pe pidon kam ban pen sungren pidon kam ban ti ya tolong nang nu kan ni ko khobor kawan namar ka ni i kini ki sing kam tam ka jing khan jadon ka wi ka jingja ka ban khandia banai ha ka ba ka don ka wi ka private youtuber ka ba plat ya ko wi ka jinglang ka bangi long po range ka but kai ka ba jahadin jongkata ka khobor ka ba ki plat kalakta ya ka jing snow ju ginong lam snong kalakta ya ka jing snow ju ginong snong to ba kalakta ru yang ni kum ka party ka ba ki beriu juga parti ke jingi ba kinong lam sinam kin hapan ai ke khobor ban pensyai ba kamlong kum ba kami ya kata ke khobor telarani ni snap ikini ke ya se upai ba ban syai lam bakla tela ke jingkren ke jingi ki pai ba bakin long ki pai ba ki bastan banang ban bisa ngangi kan yarap bo pai ba unang ban bisa but ngakwa ro ban ong ha kani kapor abangi ni kren kani ngim keno ya baro kita ki khobor ki badan ni shu ai le se ka kenja jing mahami ki pai ba bakin soto ka jing pen shai pai ba bakin soto lupa but ni kwa ro ban ong ki pai ba abangi kren ya kani ngim tho pat ban ong bangin pen shur ye ki pai ba bakin shur ye ki la pathai khobor tang bakin siam ndi bakin shur lani le sim ong namar baki kren persya lani tho persya kan don dakur kom perkhat ka pasniu na kan yang ki pai ba ye ki nom tho khobor katar kam kamdi ke ki bangi ni kwa bakan don ki pai ba ni kwa tam ki pai ba kin tip ka khobor ka bakum nu tang kata khana baki pai ba kan bisa lam bakala ngim kwa ba kan don gun nu kom perkhat ki pai ba kin dom no le si namar khati ka kamram jong ki la pathai khobor bakin ai khobor ketika kamram jong ki bapuri bat ki basngap bangin pension nongrim ye ka khobor te lese kadika kamram baru lada kalong ke badai nakaliang ki beri ki bapniat ye ki media house la kalong ki editor la kalong ki publisher la ni kalong ki moh ki be don ka banta ban trai ki reporter bakin sungthu pe bang kani kadi ka ba ki pat ba mata kin bisa ka khobor ka ba ki ai ka khobor ka ba ki tho te kan penlong lese
balada dan menu ki bedan dakor kom perkhat ka bakla ban yalam baklai pa ba ken hapan perkhat arsian nang niskmat khnang ba ka eke ke bangin le la kalong na kaleng jing tum ka party le ne la kalong na kaleng ju kila pathai khobor ngin le ya ka eke ke ban te ya ka jat ben riu ngin le eke ke ban te nam ta ya ka jimut ka ji perkhat jo pa ba magari ka kamram jing bangin kren ban pini ban nginget ba lingba ka ne ka jingja ka bangin le se kan pen long ini baro bangin don le jingket kli mangat tip le se ngala banong onum don menu ki badan hakala patai ko bor ki ban not ban ong ba em kam don phini ki nong tho ko bor ni tho be ka badi ban tho ngim judon ka jing sha liang ngim judon ka bakum kata ten re ai ba kani kan pen perkhat ni kumno bangin ya nang ni skmat hakikam ki bangin ni tre but kanong ka jing ku om na ka ta jung juno de kan ka jing ku nam ta ki pa ba ki ba shane aki khobor ki ba kiyo ning ba kilat pathai kubor bat kan nur ka buram nam ta kalat pathai kubor ha ka jala ka jungi ba kanum don ken ka bakum kata le si ba khanang bangin nam sharp ni sri bat ki wei pat ki jala ki bana ka India bat kiri je ka pathai te kan ni ka ek bangayo bani kren bat ki nongalam jong ka Meghalaya Editors and Publishers Association bat nge ba nang ni shakmat ki kiam ki ba ngin trai kum ka party bat ki jing shakri ki ba kelat pathai ko khobor ki lam na kan ki ba khamba bat ru ngala banon ngam don ko jing thu ko basni ya singala mandi we ni ki amli ki ba smoke ya bahaya ka jing ka jong ki briu ki berada ki kam jong kalat pathai ko bor ngathai ki parok ki badon hakilat pathai ko bor kinum klen badi ba arden ba ra hadu arsi ne ka jing e jong ki po assembly mga soto ya kajing ka baki kando tiana mar kata ke bangi keren kam de bangi keren da bangi thus ni you know bat kam nong ka badeiru lese ya kita ke nongelam ki badan ki lat thai ko bo bakin soto bakalai ka to kajing keren ka juma te ke ni ka nong ka jingkwa ka jama ban pen shai shiki pat ba bat shiki parlok ki badan ki lat thai ko bo ban kaliang ka juma badan kam dei ban ong banga keno ya baro kam sina don ban ong baro kita ki lap tai ko bor ni ki penmi ko bor tambo sa kam dan ko beta hande ka jing kai ya ki bakum kita ki jing long ki jing man ki baja hat ki ri jing ko parthai hari India ban le sia ka le ka jala ka jing jo Andy, your wife has been sitting there. She has been ready for a while now. Go for the test. I'm already watching the test, Mom. Son, it is important to take this test at the earliest. Mom, why do we need to rush? What will happen even if we're late to take the test? Look, son. You see, that is why it is important to reach on time. Go. Within the first 3 months of pregnancy, it is important for the mother to get tested for HIV in order to prevent the baby from getting infected with HIV, so that the mother and the baby can live a healthy and long life. Earlier the checkup. Healthy life confirmed. Get yourself tested for HIV during your first pregnancy checkup.